Parlog bait u Sushant Singh Rajput don shu hakane ka perthei hanrei udang impat haki jingkan mau gi jongi bat menta ngasung kwa ban batai syapang ka film ka bakhaddu jong uneu klur ak film jong ka Bollywood haswa bangan sedang ya ka jing batai ngakerpat hi baro bapin pej ya kane ka film ka long ka film ka ba internet hadu kata-kata bat ka kata sisha ya ka mensim jong kinong pej kai lada pi pej bat pelet jing mut bha ya kane ka film ka khana jong ka kan ne sa bun sngi haki jing mut jing perkhat ki jong pi habanga pej ya kane ka film ngamla klem da jaw ki umat namar ka long ka bi isen ei palat bat hadu mentaru nampat la ban klet ya ka climax scene jong kane ka film kala yo khandai point pra na ka sipo HAKA IMDb ratings bat kumba khandai persen ki nong pendon kam Google kila internet bat la ya ro ya ka adu kat no tharai kan long ka jing kemen ya Sushant Singh lada de bo udang im menta ban yo i baki paj ba ki kershan ya kane ka film ka jong hadu kat ne tongin ya sedang no ya ka jing batai lengkot syapang jong kane ka film HAKA por ba umeni udang kena mei i jong iju ya thu khana paladon uwei usim bat ka mahade ka jong kila ya yap baro arngut bat ka khana kalakut Hendrei hakane ka film Dil Bechara pat ka khana ka compare na ka jing ya thu khana imei i HAKA basdang jong kane ka film ni yo i ya ka wei ka kanthei ba i lui ka balong simple bat ka balong marwei ka kerteng jong ka de ka kizi basu kala yo ya kane ka kerteng kizi namar bala kha ya ka Afrika ka kizi basu ka don ya ka jingpang thyroid cancer ka syam shitom ban ring mensim na kata ka daw ka lang ya upush pendar kat sebakale upush pendar umdei ubreu henrei ka de ka kerteng ka bakala ai ya oxygen cylinder jongka kara ya uta cylinder kat sebakale bakan khamsuk ban ring mensim dala deru kam tip lano kan yap na kata ka daw haman badon bayap breu ka julej bet bat ka kedup ya ki bahyeng jong kita ki bayap kumsi benta ban pentengen bat ban ai mensim ya ki makaru kas nguhun ke mensim habaka yo ban le kumne kajing im jong ka kizi kalong ka ba boring hadu kata-kata kam judon parlok nadu bakadang red hi ka im bet marwei klem ki parlok nrei menta kala pelong best friend ya upush pender bat ya ki dawai bakahap bandi man la kasngi kaju kwa bandon parlok bandon usamla uba handsome uban ya spend time bat ka henrei imat ka nusib jongka la tho bakan im kumne tang marwei hi ladang ya keren sepang ka family jongka kizi ki ya don tang lai ngut hayeng maka ukpa bat ka kemi jongka ki kemi ki kpa jongka kizi kilong ki ba iej bat ki ba kershan bhaya ka henrei ka kemi jongka pat ka long ka ba kham strict kamju aimon ya ka kizi henrei ka iej pat ya ka kaju khuslai berbor na ka benta ka jongka namar ba ka pang cancer ka kizi ka don tang ka wei ka dream bat kata kalong ban yo ya kendu tang shi sinru ya Abhimanyu Vir kaju sngu tenat bha ban snap ya ki jingruai album ki jong Abhimanyu Vir day favorite musician jongka henrei kam tepat la kata ka jing terang ka jongka kan urlong ne em bat ha ka wei ka sngi mani lawan ha ka jing im ka jongka ka kerteng ka bapura ka jong ka de Emmanuel Rajkumar Junior henrei barok ki ya khot ye jo da mani ude ubreu uba shupu samrakhi be umju pen pau ya ki jing sngosi ki jong wat haba ulatip ba unom im slap show namar ba mauru udon ya ka jing pang cancer kum ka kizi shu ya perno ba mau udon ka bone cancer wat la kataru enjoy be ya ka life umju le sngosi bat upersyang rukat bala pan ai jikmen ya ki wei ki breu ki ba pang cancer ha ka wei ka sngi mani ula kendu ya ka kizi ha ka wei ka bus stand ukeli ya ka ka jingmut jong ka kerteng ka jong pi kizi ka yathu kizi ka mut badambet babat scam ka kizi ka ju smutenat ban tho blog bat kala stang bat smutenat ya ki jinglong ka jong mani ulong uba parya bat teng ulong irritating bha nrei ka kizi basu ka smutenat pat ya mani udon ru uwe best friend uba kerteng JP udon jingpang cancer hakikmat bat ula ban pej tang siliang ka kmat bat shen hi on selek surgery yu bat un sadu no baro arteli ki kmat bat un samat la sendan nrei uneru ulong kum meni hi uba shulek men les ngoba pej ju is ngosi yu mani ude udai hat fan jong Rajnikan nakata ka daw ukwa ban shna ka wei ka film ba un yo up kum Rajnikan bat ya kata ka film on sa direct da JP mani ula terwaru ya ka kizi ban shim ya ka benta jong ka main actress ula syakhet bat ladu eiru ya ka wei ka kejat ka jong na ka daw jong ka jingpang bone cancer ha ka wei ka sngi
ka kizi kadang yang hakawai ka bus stop bat umani ula wan hangta da ka bike ka jong ula persyang ban impress ya ka bat ula terwaru ban I lift ya ka kizi ka mlasyu ban set ya ka jingreki ka jong ka namar ba umani ukran komik palat kala menjuru ban lelang bat uda kata ka bike umani ula wan yalam ya ka hakawai ka jaka haka ba ujuk song tenat ban wan man la ka por kata ka jaka kalong ka be tenat ban pej bat ka suny beneng ru kalong pengat ba ka kizi kala kemen ba ban yoi ya kata ka jaka ka se ya ka phone jong ka bat ka phas ngap ya umani ya ka jingrwai ka jong u abhimanyu vir ya ka bala ai kerteng me tumhara ndrei umani song tenat ya kata ka jingrwai tip hiru ba don musician u ba kerteng abhimanyu vir namar ba favorite jong udai hani sing umani khot da ka girlfriend ya ka kizi ka ong ye what you khot girlfriend ya nga namar ngamdei ka girlfriend ka jong phi umani ong himdei girlfriend tang menta ne lano ru pinomdei ka kizi ka ong lano ru nganomdei ka girlfriend ka jong phi umani ong biang ngate phishu thong ka kizi ka smile bat ka yat no nangta namar makaru kalasdang ban itanat samla ya umani hangni ngiyo baka kizi ka don hapo ka wai ka yeng mane ban wan attend ya ka funeral jong uwei ubreu umani ru ulawan butlang ya ka sashipang pat lawan sa UJP hangta bat ula keli ubayap udai ubahayeng jong ikezi ne umani uong em laong biang UJP kata kamut mewan le romance hangni umani yang kensan bat uong ngi klem wan ban yele romance hangni kumno menut ban ong kumta memtip bakane kadai ka yeng mane kajaka ka bakentang baro ki badon hangta kila wit ya ka jingle ka jong mani hadin kata kila ya pet not nangta umani ula one drop ya ka kizi hadu hayeng bat ula terwa biang ya ka sashisien bakan long ka actress ha ka film ka jong ka kizi ka ong yu ngantre ban yeshim benta ha ka film ka jong phi tang ba maphiru pihak ban sngap ya ka to ka jingrwai me tumhara nadu pasdang hadu bakut umani ru ula mancur bat andal apoi hayeng ula sngap ya kata ka jingrwai me tumhara baro shimit bat ula yo thia sendan ha sofa ka kizi pat kadang leng a dang pisa ka mensim namar ba klep call upani hadin kata kala shim ya ka phone pat kala call si call ye hendrei umpek kat ba kidang ya bam breakfast ba poi ka message jong umani ba udon ha kamra jong ka kizi kala yang nang ta ban let pe sa kamra la jong anda kala poi hang ta umani uong ya ka ba usngau tenat palat ya ka jingrwai tang ba kalong incomplete pat abhimanyu vir klem tho pandep ya ka ne ka jingrwai tho tang siteng bat ula jano hakata hi ka por umani ula receive ya ka call jong UJP uong ba suicide no namar ba ka samla jong kala ya break up no bat kala i no yo umani ka kizi bat UJP kila ya lej men mit hi shaying jong kata ka samla ka jong bat kila ra ru sikria ka peleng bat kila ya kawang da kita ki peleng ya kata ka yeng UJP ru ula sngohon ka mensim ba ula yo ban le kumta ha kata ka por ka kizi ka keli ya umani lanongin ya sedang syuting no ha ka sngi ka babut ngiyo i ba kila ya sedang ban syuting ya kata ka film ka jongki ha ka sngi ka babut layo i ya umani ka kizi bar UJP bakidang yami na kawai ka hospital hadin bala deble surgery ya UJP ula jam na ka cancer handre ula do no baro arteliki kmat ki jong bat ula matla sendan menta hadin kata layo i bakila dep shooting ya kawai ka song sequence bat umani udang edit ya kata ka jingruai ha kawai ka janmet ka kizi kala khot ngobha ya umani sheying jongka banwan bam dinner batki handre ka kemi jongka pat kam das ngotenat ya umani ka shim ya remote pat ka off no ya ka TV ka ongru pa ka por kala de bangin ya bam no namar ba umani ru haban lek phai sheying ha ka por bakidang ya bam cha ka kemi jongka kizi kala keli ya mani fitre ayu many ukran kai no uong ba ude astronaut but next week hi unlik no support NASA kala sngu kendit bala sngu lengo bat ka kelibiang pide scientist shisha many urki baru uong ngasukran kai ipa jonga idon shibun kaspa ngamdan kam bantre ngamdan kam ban le ka ong biang yeu pi hap hi bantre himde shu ukhna ret ha ka wai ka step kat ba ka kizi kadang don hapo counseling class lawan umeni hangta bat uyalam no eka sabar uong ba usngu kumban klebie ha ba usngap ya ka jingrwai jong abhimanyu vir namar ukwa palat bantip ya ka jingkut ka jongka ka kizi ka ong bakalong ka bae ban contact ne ban wat ya namar omdan batip udon she umeni pat uong ya ka ngalatip ba favorite musician ujong phi Mr. Abhimanyu vir udon she
bat ulej no nang ta ka kizi kala kemen ban yo sngo ya kata bat kala but lang ya u nadien u meni u ya thu ya ka kizi ba ula mail ya u Abhimanyu wir bat upen iru ya ka reply ka bo uyo ba u Abhimanyu u ong ba ka me tumhara ka de ka jingrwai ka ba khaddo ka jong u bat lada u kwa ro la shu ban tho pen kut ya ka henrei u ong ro ba u kemen palat ban tip ba ka kizi bat u meni kisngu tenat ya kata ka jingrwai ka jong u andala poi hayeng ka kizi kala mail ya u Abhimanyu wir kaya thu ba ka de ka badon jingpang thyroid cancer bat kanom imslam shu nakata ka daw ka kwa palat ban ya kendu ya u haswa bakan yap ha ka sngi ka babut ka kizi ka don det bat u meni kumta kala pej elade hayet pat kadang persyang ban syat marwai ha kata hi ka por lawan u kupa jong ka hangta bat upen hikai ban syat couple dance ya ka namar udei u baju nang bha ban syat ya ka ne ka dance form ha ka por bu udang late college hadin kata lapen i ya u meni bat ka kizi baki ya det kila ya enjoy bha u meni ula ya lamro ya ka syaka prom night bat kila ya syat couple dance hangta kane ka long ka special moment na ka benta ka jongki baro arngot bat kila ya long close bha hangta ha ka por men miet ro ki ya kren ha phone baro shimiet andala step pat ka kizi kala yo reply na u Abhimanyu wir ba u send ha ka mail jongka u ong lada pikwa ban ya kendu ya nga pila ban wan sha Paris ka kizi kala kemen palat ha kata hi ka por lawan u kupa jongka bat ka ong ya u bakan lej lang bat u meni sha Paris ban ya kendu ya u favorite musician u jongka u Abhimanyu wir andre ka kemi jongka kamsha namar kamshanya ya u meni ka kizi kala ya nia bat ka kemi kendit ka kemi jongka kala keli ya ka wei ka jingkeli ka wala pendom ya ka kizi ka kemi jongka ka ong pidang sotti em hadu menta ka kizi ru ha ka jingdom kala jubab hooj ngadang sotti bat ngan bu hasbis bank lokar ya kata ka jinglong sotti ka jonga ha kata ka por ukparu umla shu ban shu ngap kumta ula tim ya baro arngot ka kizi kala pan map na ukpa bat na ka kemi jongka ru bat kala lek kro ya ukpa ba unsha ya ka bakan lek sha Paris ukpa jongka pat uong ngan ya kren shwa bat u doktor ja lada ai jingbit ma u ngaru ngan sha ya pi ban lek haba kila lek sha uta u doktor ma uru uong ba phim long ban lek shadu sha Paris tang marway klem don nong senran banayeng uong ru balada lek lang bat imei jong pi te kam lele philong ban lek ka kizi kala kemen namar ka kemi jong karu kala kloy ban ya lek lang bat ka men miet pat u meni ula wan sop ha kamera jong ka kizi pat ula ya thu ya ka ba ula deple bookings nadong shadong ban ya lek sha Paris ula pen iru ki dur jong ka hotel ha ka mobile ka jong u ka kizi ka ong yu baka kemen palat pakan yo ban ya kendu ya u Abhimanyu wir haswa pakan yap ka ong ru ya u kublai shibun ba phila ya rap yang hadu kan ni ban pen urlong ya kata ka jing terang ka bangadon u meni pat u ong ya ka ngala ban le ka e ru ban pen urlong ya ka jing kwa ka jong pi hadin kata ula mut ban ai ka first kiss jong u ya ka hanrei kamsha ka khnyat no ya u shabar ka kizi ka kemen palat nadu ba u meni ula wan ha ka jing im ka jongka ka shuphu samrakhi be hanrei ka ne ka jing pang cancer kam ailat bakan kemen sa shislam ha kata hi kamiet kala si tomjur bat lakit no ya ka wood sha hospital u meni ula kol si kol ya ka hanrei amdan bapek namar ba kala i ya ka phone hayeng ki kmi ki pa jongka kila ya tieng sha palat hanrei don bok bakadang im u meni ula wan sha hospital ban ya kendu ya ka hanrei ka kizi kam tre ban ya kendu namar kam kwa ban yu i ya u ba usngusi wan u pa jongka habar bat u ong ya u meni baka kizi kam kwa ban ya kendu ya pi u meni ru u ong banga klem wan ya kendu ya ka hanrei ngawan ya kendu ya pi u pa jongka u ong biang phim nang wat tang ban thau ru u meni u kudob ya u bat u ya bat u la lek no nang ta ka kizi kalawan no sheyeng u pa jongka udang shong lang ha kamra jongka la phone u meni hanrei kampek u pa jongka u keli balei phile kumne balei phimpek ya ka call ka jong u ka kizi ka ong ngam kwa bu un jinjar un kuslai na ka benta ka jonga ukpa u ong biang yaka hatto lada pi ignore ya ukumne un sngoba pi mun ngatharai un nang jinjar nang sngosi shu em u meni ulong ukna ubabha u perkhat palat na ka benta ka jongpi wat ju le kiari ukumne ha kata ka por la ring biang ka phone bat kala receive kat ba kadang kren ha phone u meni ulawan mi hi hangta ula yam bat ula kedup yaka
haba uyo iya ka condition ka jongka ka kizi ka ong yeu lada long kat balong jia kat bajiaru ngan lej be sha Paris namar ngan om yo shu kum kane ka kabuk siar ngakwa palat ban ya kendu yeu abimanyu wer ban keli yeu babale u klem thok pen kut ya kato ka jingrwai u doktor jharu ula IT hakikmi ki pa ki jongka ban shim ya karai hakata kamiet many ula wan kai shaying jongka kizi hnrei na ka daw ka kmi jongka kam itanat yeu kala ong ya ka kizi yang ini lek tiano bat baro arngut kila ya lek no ukpa jongka pat ula terwa biar ya many kumta kila lek shong habar bat kidang ya di biar ukpa jongka uong ngatep bapi ya ka kizi bat ngaru ngasung tenat ya kata hnrei perkat mapi kumno ken kan lek shadu sha Paris haba kadang don hapdeng ka jing shitom ka bajur menta umeni uong yeu mangaru ngalak smusi bha hakapor bangala syaot kane ka kejat namar ba ngatip bangan omla syu ban yele kai basketball ngadon shibun ki jing angnut haka jing im ka jonga ki bangamla syu ban pen urlong hanrei lada long kumno ru ngakwa ban pen urlong ya ka jing angnut jong ikizi ka dream jonga menta kade ban pen urlong ya ka dream jong i haba ukpa jong ka uyo sngo ya kine ki kentin ula long emotional bat ula ajing bit ya ki ban lej Paris bat haka step ka babut hi kila mi na Delhi ban lej sha Paris andala poi sha Paris kila ya lej kai keleng bat kila ya lej sngoba adin kata many bat ka kizi kila ya lej sha kawai ka restaurant ban ya kendu ya u abhimanyu wer kila ya kendu ya u hangta bat haba ka keli ya u balai bo uklam thok pendap ya ka jingrwai me tumhara abhimanyu jubab ya kata ka jing keli ka chongka ukran penban da kiwei ki topics usyukran jokes pat urki syapat kumbadan jing duna kum usaiko ka kizi kala sungsi hakata kapor ka ong yeu ngalawan kenang nadu na India ban ya kendu ya pi ban yo ya ka jubab ka babyang hanrei pi pelong kam kai penban pat kala yang ban lej no nangta hanrei haswa bakin lej wa abhimanyu ula ong yaki balada yap mano em ki ba ij bathon kim ju la shu ban im ka jing im ka basuk bakman namar ba u abhimanyu ru ula du no ya ka ba ij ka jong u bat kata ka jing rwai me tumhara ru ula tho ya ka hanrei uklam pan kut shu namar ba kala yap no kizi kala smusi ba ban yo sngo ya ki jingkran ki jong u kala perkat ba onda kala yap ki kmi ki pa jong ka bat u many kin omla ban im suk klam maka u many ru un shu im smusi marwai kumne u many u ong ya ka wat nom koslai ngan sa tho pan kut manga ya ka to ka jing rwai ha ka wai pat kasngi u many bat ka kizi kidang ya shongkai ha ka wai ka lum jing tap bat kala phla ya ka jing ej ka jongkai ya u bat ka ong I love you u many ula kham smusi ha ka ta ka por bat u ya thu ya ka ba u nom im slam shu chen hi un sayap no na ka daw jong ka ta ka jing pang bone cancer ka jong u ka kizi ru kala smusi kala yam hangta bat kala kedup ya u haka step ka bubut kila ya wan phai no sha India andala poi ha ying ru ka yam sa namar kam poi perkhat ba u many un yap shwa banyaka namar ju ya thu ya ki problems ki jong u hano ru ki ju pendon kam ru ya ka kentin seri haka jaka ban ong okay ka seri ka de ka tin Tamil ka ba mut okay ka kizi ka ong nadu menta ka sngi kane ka kentin kan de ka kentin ka jongi la yo i yo many ba udang thia hapne imi e jong u bat u shep tieng ban yap namar ba kwa ban i no ya ka kizi hadin kata ula pangjur bat la penkit ya usha hospital UJP bat ka kizi kila wan pe ya many hapo hospital UJP u ong ya u kat ka jing ye ej perlok ka jongi ru balai memju ya thu ya nga sepangkane u many u ong bangam kwa ban pensngusi ya me u keliru ya UJP ba men kan mau ne am nga andang ala yap UJP u ong ngan om la ban klet ya me lano ru kat bangadang im ha ka wai ka step ka kizi kala wan sha umeni pat ka kersiu thia yu ka ong balai pithok yanga ukli na thok ayu ye phi ka ong biang phi ong pat ban pelong actress yanga lada phi yap no mano ban pendep ya ka film hadin kata la yo i bakila shoot biang ya kata ka film bat umeni ula akru haka style jong urajnikan namar uju terang ban yo akum urajnikan ha ka wai kasngi la poi ka kol jong umeni bat upha wan ya ka kizi sha pile theater udang pekai ya ka film urajnikan hangta ka kiziru kala poino hangta bat ka yo sngo ya ka jingjar ho ka jong u haba kala lej hajan ka yo i ba umani ula shitom jur palat kumta kala phone sha hospital ban pha wan ambulance bat la admit no ya u hapo hospital ka kizi kala wan pe ya u hangta hanrei u le kiar ya ka ong ya u kam mentoi ba phin le kiar ya nga
namar pila tip hi baka kerteng ke jonga kizi kamut badambit babat scam kum ke super glue wat mut bangan pelat ye phi dak basuk ngan dambit hapi ngan bat scam ye phi haduk bakut kisngi sakat nosngi umeni undon batka omdon batip ka donut jongka kala pait habaka perkhat ya kata ka kis yu bat ka kudup no yu kat ba ka kizi kadang krek ban bam dinar la poi ka kol jong umeni uong ya ka ba onda ngalayap pihap ban ai jingkren pila pen krek lupa na em ka speech lada pila pen krek te wan no mentahi she yeng mane uong I love you bat ubu no ka phone ka kizi ru kala yeng nang ta bat kala let she yeng mane mani bat UJP kila don lupa hangta andal awan ka kizi uong ya ka ba ukwa ban yo sngow ya ka speech ka ba kila pen krek ban ai jingkren ha ka por ba on tap no ya u la stang shwa UJP ban kren uong ngas ngo ba umeni de shu tang uparlok jonga hanre ula long kum men upara ubanga e hakane ka perthai uong ro habanga perkhat teng teng ka bhahi bangala matla kumne namar ngam kwa shu ban yo ya kane ka perthai hakaba uparlok ba e jonga u Emmanuel Rajkumar Junior dan shu ula yamru hakapor ba ukren yakine ki kentien hadin kata la sedang ban keren saka kizi ka ong ngam pat ju ya kendu ya ubriu ubalong irritating kum umani bat ngam kwa shu hiru ban ya kendu da uwai pat ka ong ru ba ula hikaya borok ban im ban ya les ngobha andre ya la depat ula lejno kumba ula wan haka jing im ka jonga kumtaru ula lejno sejengai nanga ban om ya kendu shu bat ula ino ya ngatang marwai kala penkut ya kata ka jing keren da ka jing yam sngsi umeni ru ula yam haba uyo i ya ka bakayam hadien arsni umeni ula yap no bat ula ino ya baro ula bu kawai ka shiti ya ka kizi ha ka bala tho la don uwei usim bat ka mahade ka jong u kila yap baro arngut bat ka khana ka lakut utho hangta bakane ka de ka jing ya thu khana ka baju ya thu imei e nre kampat kut tangkumne uta usim bat ka mahade ka jong u kiban penkut ya kane ka khana ya ka jingkha bat ka jingyap ngimla ban rai mangi hanrei kumno ngi de ban im hakane ka perthei ngila ban rai mangi us im te ula yap hanrei ka mahade jong upat kadang im bat ngim patla ban rai ya ka jingkut jong kane ka khana kat ba ka mahade kadang im JP ula phawan ya ka kizi hakawai ka jaka bat hangta ka yo i ba kidang screen da u projector ya kata ka film ka bakilashna bat lapen iru ya ka jingrwai me tumhara haduk bakut hangta kala snguthu ba umeni ula lej ban kerpat yo abhimanyu ban tho pendep ya kata ka jingrwai naka banta ka jongka umeni ula lej no bat usa satang haki jingkan mau ki jongi haba ka kizi ka pej ya kata ka film kamla ban kontrol ya lade klem da jaw ki umat bat kumta kane ka film kala kut no hang nehi kalong ka jingkan dit bat ka jingdu nong ka bakrau ya ki nong kershan ki jong Sushant Singh Rajput bat ya ka film industry hi barok kawai habala mi ka khubor jong ka jingklat no ka ba kendit ka jong u Sushant Singh Rajput udang dap tang lai phusau snem karata ha ka por ba ula klat u longru ubat bit baban ak ubala pau nam ya ka jing tre sitom ka jong u om tang ha ka acting hanrei u longru ubat bit ban shat ha ka ju ka por lakha ya u Sushant Singh Rajput ha ka arpho weterik u January ha u snem khat kandai spa prapon reu ha patna ha ka jella Bihar nadu ba udang red hi ujuk sngu tenat ban le acting hanrei ula sngu du jing kermen bala sngu kutlat haba ka kemi jong u kala klat no hanrei wat la kataru kenran dien pat ula sedang ya ka jing late school ka jong u ha patna hi bat ka family jong u kala shift no sa Delhi bat ula late pule no ha ka Kolachi Hansraj Model School hadien ka schooling ka jong u ula shim admission ha ka Delhi College of Engineering ban pule ya ka mechanical engineer kumba usngu tenat ya ka acting ulong ru uba smart haki jing pule u Sushant Singh Rajput udai ru winner jong ka National Olympia haka subject physics haka por ba udang pule ula kwa ban long u dancer andre ki khang persya ya u na yeng wat la kataru ula le persya ya ki bat ula join ya ka shamak davar dance class bat tang hadin ka tu kat ne benai ula yo lat ban shat kum u background dancer haka Filmfare Awards ula perform ru haka Commonwealth Games house name arhajar reu hadin kata ka casting team jong ka Balaji Telefilms kala itu ya ka sub acting ka ba udon bat kila khod iu ban ak ya ka wai ka role haka serial ka bala ai kerteng kis desh mein hai mera dil hanrei ula sedang pau bha haka serial ka ba kerteng Pavitra Rishta ula ak ya ka role kum u Manav Deshmukh
bat ulayo ya ka jing kershan na kibabun hadin kata layo iru ya u haka dance reality show zara naske dikhatu bat jhalak dikhla Jafur ulayo ya ka big break ha Bollywood house nam arhajar khatlai haka film kai poche layo iru ya u haka film shoot the desi romance PK MS Dhoni the untold story Rapta Kedarnath bat chichore ulapan i shisha ya ka sub acting ka ba udon leng baki ni ki film ka jingyat lenti ka jong u ha Bollywood kalakut no tang shipor hi namar ulayap no kumbangi baro hingi yatip ba Sushant Singh Rajput umdan shu hakane ka perthei ki khubor hamsaya ki yathu ba ulas din phasihi dalade haka flat ka ba usa ka badon ha sorba Mumbai handrei hadu mentaru 4 la ban pentikna ya ka daw jong ka jingyap ka jong u don ki ba ong ba ulayo depression na kadaw ba ula sya penmi no na ki babun ki film jong ki production company ki bapau don ru ki baong ba ula sya ibeng haka industry bat ula sya nyau silang kemat namar ba udei u outsider u bawan na kajilla Bihar u bam don godfather ha Bollywood film industry na kata kadaw ula suicide handrei hadu menta ke inquiry kadang ya syakmat bat ngimpat yo ya kajing tip ka batikna la ula suicide hi nedon bala penyap dusmon yeu tongin ya snok tilang baro bat ngin ya kermen ba Sushant Singh Rajput un yo ya kajing bishar hok let's all join hands together and pray for Sushant's justice so that his soul may rest in peace te perlok baro ps ngokumno ya kajing batai lengkot ke jonga syapang jong kene ka film ka bakhaddu jong Sushant Singh Rajput ya ka bala ai kerteng Dil Bechara sngobaru ban drop ya ki comments ki jong phi haki comment box ba PS ngukum no syapang ka jingklat no ka jong new aktor papau jong ka Bollywood ngin saya syambiang haka waipat ka episode kublai shibun kublai syah jarngo